te mentang malam shpi ka wei ki jinga thu khana shapang une u Arijit Singh unong ruai ba paunam hapo kari India bat wata ka perthei hiru kumju kila itu ya ka nam ka jungu bat la ong la khai une u Arijit Singh de husnem khat khandai spa propu nyeo hapo West Bengal bat menta uladon lai phu prasnem Jakarta ka jungu bat la ong une u Arijit Singh udon ya kata sapruai ke jungu nadu ba udang kena hakipor ya kibala letno bat uju smart ya kaban kenut ya kaban ruai ya kaban siau hakisngi kipor kibala letno bat long la yu ya kata kasap ke jungu Arijit Singh de usnem hajar san hakapor ke bama ulet ya kaban yeshim menta ya ka wei ka shu ka bakila ai kerteng ka fem kurukul bat ulalek ikaban shimbentah kani ka benta bat hakani ka rensan bat loong ulayo ya kata ka kerdan ka bahenriu bat nang ne lasdang ikaban yoi ya kata ka sap ka junguni u Arijit bat udon shisai uta u rendang ubas ngeu tenat ha uni u Arijit Singh bat loong ka ba ngeu pla lane ka ba penpau perthei shu ya uni u Arijit Singh de usnem hajar khatlai hakapor ke bama ulet ke ban shimenta ke ban ruai ke wei ke jing ruai ke bal ai kerting tum hi ho hapo ke flim ashikiu tu batlong uni u Arijit Singh u kiu step dealing ba ke jing yarap bat ke jing ai mensim jom ke pritam hakisngi ki por ke bala lekno bat ulayo ru ke ban rung ke ban ruai hapo Bollywood ke ban ruai kita ki film kiba mau ular ruai shibun teli ki film hakine ki juk kiya kiba mentah bat ong yu Arijit Singh la itu hapo kari India bat keleng ke perthei ba udei uwe unong ruai ba pau nam ha bat udei ru uta unong ruai jong kine ki khun samla la ong ki khun samla ki kende haba ki snap ye ke jing ruai ka jong une u Arijit Singh na marba une u Arijit Singh uwai kita ki love song ya ka badai khamtam ya ka jing im jong ki khun sama long bakani ka film ashikiu tu bat kani ka jing wai tum hi ho kala banana ma ki sngi ki por ki balalekno bat ong don bun ba ki briu khamtam ki samla ki yam haba ki pet ya kani ka film bat haba ki snap ya ka sur jing ruai ka bu Arijit Singh ular wai kisngi kipor kibalalekno batlong une u Arijit Singh la pensiong nungrim yu hapo kari India bat kita kitun bat kita kiki kibama u udon ya kataka sap ke jung u khamtam u rendang ubas yang ujung u bat u rendang ubas ngeu tiang ujung u batlong une u Arijit Singh udeiru uta ubriu ubala lek ya kabane shimenta bat ki wei pat kinong ruai hakeleng ke perthei uta udei uwei uparlok ubama ulek ke bane shimenta bat u Arijit Singh laong ba uta udei u Martin Garrix bat ulalek ke ban shimenta bat une unong ruai ru ye ke ban ruai ke wei ke jing ruai bat lingba ke neru la pensa priang hakeleng ke perthei ya kata ka sap ka bama udon bat om tang kataru laong une u Arijit Singh ular ruai ru bat ki wei ru kinong ruai ki ba paunam hapo ka perthei bat la ong ba hagani ka tayo ka badang shidem ba une u Arijit Singh ula yo ya kalat ka kabu ya ka ban ruai ru bat u idi shiran bat la ong ba kila penmi ya ka tu ka jing ruai hagani ka tayo ka badang shidem bat la ong ka dei ka wei ka jing ruai ka ba ai mensim hapo kari India bat khamtam hakeleng ke perthei batlong yu une u Arijit Singh ki briu hakeleng ke perthei ki ai ke jing yaro ya ka bama u udon ya kata ka sap katalen ha ke jing im ke jung u bat une u Arijit Singh ula don ru la kai long ying long sem bat ula don ru armut ki khun shenrang ki jung u bat ngin kermen scam ru ba une u Arijit Singh undang be shakathong ya ka ban long uta unong ruai ubak paunam hapo ka perthei hi baro ka wei bat ya une u Arijit Singh baki briu keleng ka perthei
ki aya kata ka jingyaro ka ba kraw lingba kita ki sur jingruai ki ba ma ula penpau ha ka perthei baro ka we bar kumju ru ka Bollywood ka don ka mahai une u Arjit Singh bat udei unong ruai hapu ki film Bollywood bat ngiyo i da ka basai bah kini ki film thmai ki badang shudep haki snem ki bladep no bat haka snem ka bangiyo i haki por ki ya ki balalek no une u Arjit Singh ula ruai shibun ba haki sur jing ruai ki basngau tenat ki jungu bat om kumba arspa teli ki jing ruai ula no senyang hapo kari India te hakne ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ki benta ye ka ban yathu ya une unong ruai uba paunam hapo lakari te tang kini ki kenten ki berkendian kublai shibun